Nongshong dukan madan ne kasngi kremi shakiyo kihan ban penpau shak sarkar bakan pleno ekiyo kihat namar kishambon kijing ban penya ya ka yeng kasam bat kalabu ru ya ka jingker pa ya ka sarkar bakan penbiang ya ka bam kadi lani kisong pisa lada kampat la ban plie kiyo kihan habakran sikilar pathai khubor Nongshong dukan madan kiloong ba kajingkular jong ka sarkar ban yarap yaki ka Shillong leno namar kemshem yo ya kata kajingkular jong ka bat kila kerpat ru ikinong mikmat bakumba ki bam smai bandon badupat ba kani kapor kare bakin perkhat yo upat ba kani ka fast wave ngingi la kami nanti hinaki ba kikin yarap bagi pat ba andre ngingi la prej am kampoi sonoro watang kapisa ka baki ong ya katuka new splash tayor kim ai naka new splash tayor ka poi shiki banai hado daki indriu banai ar hajar sispa perkhat phi bai melu ne bai phnyang ne bai yeng na nalor kata ya katuka ar hajar sispa ro ki don ki bun ki bamyo ki bayo ro ki don ki bayo new spa daras kapisa ka mon poi re she e ka le ngi kerpat bangi ngi sotu bakan ni ka klam kandung kut re kandung kut hendrai pidi ban sotu pidi ban berkat yu dok usok at least ailat eki bakin mi bakin yo bakin bala lada pi khang sa khang dam eki em kala dai kapor menta ki MLA shwa bakin yang ru em ki bam smai ki kular yo pat ba ngangan don lang bat pi kani kala dai kapor baki ki dai ban don lang bat ni naka tulop jong ki baki em da klur ki la ban bentalem yang ki badu pasubro lem da kumta kam mentoi kajing long MLA jong kajing song suki joki hantai kam mentoi kilat kala dai kapor baki perkhat nama tau pat ba kum baki smai ha kapor baki yang MLA kilat dai ban pej benia ye ki briu ki bam don ki card ration nadu ki MHIS card ru namar balai dalai ti apang hantai la dam don te suyak du em bam don card ration rokum hang ni kapor basong hayeng tau yap em klem khau klem yo ka tamai gaji baru ka ki trayeng ro kinom long kumju kindon ki ban ya khonyo ha kani ka IYA kindon ki bam kwa are ban pensakut ka bayeng kin siu na la da kim la da ka sarkar kam par kharem kani ka klam kinom la ban te la kam kadang jur susu nama ki pat ba kim ki kemi ki pa ki la ban sat khan ya la dien le ya ki khon kinom la ban pej bakin thia thangan I hi mata ba ka ban jur ka klam em te ba ti ro ngi kham yo ya kran ha te ha ka jing I wei pat ba ki la ban snoi ka jing janjar jong la jong ya ka jing shem ka jong la jong ke ki shu ong be ngi ba tom le ngin sa pentip ikinong mikmat jong kinong di badan ha ka no karukom ba ngin sa ya perkhat ha ka no karukom bangin arrange ki ong sa pentip si betir nginang ada kinum perkhat su na marengi ki podon kambe tang ha ka san snem sisin ngidai tang kin number ki ban yau bot kam dai kai ro la na sabra sekendong ki Shushu habakran sikilar pathai khubor inong yalam ka sengthma urang lijuki ikong Angela rangat ilong baka sarkar kan perkhat lang Nongshong dukan madan namar kiriu shimet kimla ban ajing yarap man kapor bat ilong ru baka sarkar kan yarap shua ya ude madan ki baka mai minister ba menit alisan ki bri ki bam dai kinong de madan ro ndre ki ba paramarjan ki ayak ngan kinong ya kali ki ki ayasam Hendai kat no kan un ne tu hau ba san kilo 10 kilo ba samanta dade kalong yang ke bahan reungat ki brio hayeng license ni la kut license shat la lut untuk ka tekadika kam ram jong ka sarkar te ban pej bakadan kan ne jing ai bam ID ki brio simet kin syukrang para maki kin ya no asmyang ma sakawai ro mensim senam hinakan ma hafar baki sedang ya kan ka unlock mo baki polis baki dukan kumni kumtai kelam perkhat ikinong di madan ya hab yakhi hab ka paru hab yang lanu pinsa yangi kajing sisa ka sarkar kadi pen perkhat barabor namadan swasane namar ki ba jenjang tam ki sathi bat kemawe kani balada mangi kum ka imlang salang ngimla ban penbiang ki ya ki ba sarot do ki ba sarum do kani ka imlang salang ki bra ko ka chakta bat ka sarkar ka diman sungtho kata ba mentah hapor ba unlock ru kiri ban perkhat swa kumnu ban ya kitu ki ba di men step ba men met ya kini ki dukan he mentah lele ki perkhat ko mangangan ban si ban kitu asitu yu doyong ki perkhat man yu malik doyong bun salan yu tu doyong ti ngimla shu ban shu ya ngap ni haban da ajing mot ru kim perkhat kim puson halor jing mot ban perkhat baki ailat ban yaj ban salan yu doyong bom manu rum na ban ya bang
unong yo ru we are untuk baya paniak yak sokari ya katu pila ban haula ndre ya kibre kibla sedang menyiap ngam per tempat sedang tang men perkat lo kerada kalong kum ni ngam tarai pila ban wo dau lada ki breu simet bat ki bala shen jing ki mi samadan nama kim dan la sudah kumwe di ndak kipe ki nongrap ro kila syu yang man kasni ban tentu hata perkat lem ngin lek kum no ngin lek di syai ndre ka kum perkat kalong ka ba insting hado kata ya kini ki basam jing tikum kene ka sarkar lada kadon makana ta kham ro barok ngitip bakadan barok ngiatin barok ngimpa ban yo pang ndre kumukila ong si ong barok ki basam ka jing hakan ka pot bahkan ban sa ka jing ya ngan ban baban kene ka khlam ndre kim pai phang tilada kalong kum ni ka jing ba hi kadai halor sarkar barok nadu chief minister sadu ka bureaucracy ru ngami kumakilit pelajimut ban perkhat bakum nu ban dan kata ka economic activity ne ka de ka thit nang ba la ban im hamtam gitu ki ba kamai men sni ba men mi ti menta nang ni lada ka sarkar tempat krohi ban pet kum nu bakan unlock bakan yarap bakini kila ban de ban strong barok kim nak bandi upai so utur dikitu kibadon kima hre ladangi simi kata ka sistem ban ong bania song jengai bania le ka odd even ngilahi hre imat kam don kan ni kamon but lada kalong Shillong kumta ki beri ki sim hi ki rai hak ti la jong nama ki hak bania sa da long ye ti mata ka sni ro kan ni ka jingmi kumni kadai ka ba bala jencar sabakala na sundan la sudah kumwai tika sarkar kumbang ina dawa ya kata ka jingkarsan pisa hau news nam kadaiban announce minta ya kitu ke bala atu bala hak bala kemi ka to pisa ka mun ai men sim snam lu kadaiban poi marmar hakini kisni la shala shisni la rin point to pisa ukharu la rin point hak kadab yang kibriya ka kad MHIS ka NFSC kad ru kadaiban la ban le dan kaman la trai lang baki Shillong bar kala ban pun long ikini ki ban kampen jai ki pat ba kantam kum hakan ni kapot de ka klam no ndre kim la pat habas ngap kamut ba kim don pang kata ka jing khat lam ya kiru kim don ka jing mu ban pun bet iki tinang ni mat la da kim ploy ban simi kini suggestion ban ai kata ka pisa tingka badai ban ai ha ki ong ki ban song hayeng ayu khaw rason habang ong rason de tong khaw ni sahabat ya kedai sini ata kita kidai ki badai ban ploy ha lada kim la ti nang ni mat la sung thu ba ki pat ba kin hab ya kun hi la de la namarngi ki pat ba le ngim ku ban prang na ka sok